Hello everyone. Kuplesibuan ba pelawan sa nika channel ka jonga. Kani ka por ngin page ya kani ka office memorandum maka be de big syllabus na ka patagi local language hagi district fair. Te kumangite pa kan sadan ka exam jo ka section assistant jo ka khasi language local language ka pan salong la artriku banai banwan umi ajar pun riu. Ti kini kita gi section of marks mo la pia ki marks haki ni ki benta tingi ba aki district mo khasi section kadoka east kasil west kasil south west kasil eastern west kasil west india east india report district te gini ki district nyotli ki district jong khasi section te shakani ka right column part ki gini ki competency in language kamut gini ki de ki benta jong marks la divide ki benta fair te thoni full mark ka di spa pas mark ka di lai phau TPE เนี่ยบากุมโดละเพียกินที่มาร์กอาร์พาวชิพาวมอตัดกุมปักกุมตาแต่เตงไอ้สแคมบาบินเปิดบายกันในกาวิดีโอเปิดบายกันในกี division of marks ขนังบาบิลาเป็นโซทูมันเป็นเครียดนางมันตากับ exam กับเป็นสวันจอกา section assistant ติงินเปิดกับเวในกี sample question จอกา local language หางในกับปวดเตอว่ากุม PE โมกันในกับเด็กกับเวในกี sample question กับบาDesha East and West Kasil District Mairang tiga deka joka post skillful kadega peladap house nem ajar pusan TPE ni agane ka question PE bang ya ban tho ka wiki essay ka dia phong mark mo habjet ne kini ki option mo lai nang ta ka ba ar ngap tho city jaka deputy commissioner ti ngelapan ong no ka wiki essay ya ban pengkre nang ta ka city ya ban kre mo haka city berbor kadan ka formal letter kumangi ong ka informal letter te formal letter ka long ka bangi tho cha principal nang ta ki kini ki office sarkar fair te informal part ka long bangi tho cha ki parlok cha ki bayang basem mo ki do ar ja ki benta te ne ga de jong deputy commissioner ka ne ga formal letter te ka balai ne ga de bang batai ya ka ya kini ki jingbot ya ban ji artli te ne ai kon tham klena thang jwa la ba mo te ya ban tep ya kini ki jingbot ji kini ki sentence te ho na nge pun kre shu mo shu ya kini ki we pat ki jingbot kanang ba dari wat ki ko ji pila ban le ba te ka ba sau ya ban thau sentence kini ki bala ai rum te ye ban tep ki ta ki jing thau sentence so mo teng ni de ban tep ya kini ki ye ke rukom 1000 tens kum no ne kai ba chipo marks okay te hang ne la ngi khen jami kan no san po marks te ngai scam ba kan ne ka we na simple question hoy ngan da yo su simple question ngan sa upload bank ya ka video ko jonga te ngai scam ba gini la long ko jing to jong pin re ngai pun kre ba mo na ka mantai ka to ka local language jong is ka skills kala ban pher ko jing kali na ma ka to ka exam ko de jong ka section assistant ka ba kham e khan dia te nang sa upload shu la ngayo ki jingkli ki ba de joka local language tangi dehi ko pesibun